Upat ba batut haka ni ka rural bang hariang do kat ni unia penian ki pulit kinomla suban tham ye unu pat ba bani kantor haka ni haswa ba kan kot no kini ka final year haunu senam haunu benaiman kini ki pat ba khambon na ki kidi karo ki tu tang ya ka ban yo ban ling no yo adhar number jongki ha ki bang account ke jongki kini ki pat ba ki thnian lemi isnono brand manager na ka office jong u ya ka ban tham ye kini ka jing ya thnian ka jongki mi ki pulet rei kenom la shu ya ka ban tham ye kini ki pat ba kenom sngap ki le be bantur sha po ka bang wala ki persang ban khang no ya ka get henry ki pat ba ki pet ya kadi ka get ki kali ke bayat ya kini ka surok kenom don jakai shu ajan ban teliat no ya ki briu henry kenom ken ria shu kini ki pat ba la arsi lai si ki don ha kini ka jaka ya ka ban up ban yo ban leng ki adhar